Fishery. Mr. Deputy Chairman, sir. Hello, kali belakali dari Talok MDC na Rambrai. Will the executive member in charge be pleased to state the total amount received from the fishery ponds of the council? Kajawab kalong, the amount collected 2,000 rupees no 6,000 tengah haus 6,000 nyaw 6,000 pra. But nyaw 1,000 siteng how usnam 6,000 khat pra khat khanda. Jing China ia in charge kat no kapisa la pelut ban China ni kipung. Halor ka sun ka ba rap yang diju member ka jing pelut nakabenta ka tuka bungi China bahaya kapung gipor ki ba lalai ladap China gipor ki barem haka arpusan lak tengah kat kum record. Sir, kat kum ka record ni osmo bala China arpusan lak bat ka jing krong ka jing yo kalong nyo hajar san spa tengah try kan mi kata arpusan lak hadin spa senam dah ni pai kat kum ka aman bang yo tengah kwa kawai ka jing ai ka jing pensyai ni ia in charge hatoi don ni am kanono ka jing temu ban kumno ban penmi ban penklan ban penmi ka revenue na kini ki pong ki ba Lashna da council. Lejubon ni membai bakili kini ke jengkali hadir malah jumti kum IM te la songkia halor kini ka 9,000 siteng bat ka 6,000 siteng te hakan 2 Januari wilayah let ban hadian ba 2 Januari 6,000 khat khandai hadian bangabat kum IM in charge of fisheries nilalit ban ya pet ikti pung seti haba wilayah don lang under secretary bat supervisor panilit pet halor kata kapung nomor ba latih di pertai pemerintah kadok ha 6,000 siteng 9,000 siteng berkajeng pelut kami habsu te ndang wilayah pet hangti iba ki bon ki jingduna hangti kapung bat ngantep hang itu kepor ki barin kumangala juga ngalabatai ha ka wai na ka session ka balalet ba kapung hangti mensua kambing su kapung ba ngabo na kabenta ban penmi ya revenue kalong kapung ba bon ki MDC ki barin yalet ban ya khwai do khan hangti te halor kata ngada ada penmi ka notification hadiah menglibat ba gunam syak su ya no member ban pha ya ki brio lani ya ladi ban let ang thi ban pung ban tong dok ki bagian ya khwai dok kha mar teng ki mengat na lailat na wa yon khwai na pung jengi te hadiah kata kaskan inspection lalit lang bagi darkat lang iba tibor pathai bede yang in charge of building with council assets kong magdali bede yang in charge of forest nomor ka kapung dok hajung yang thi ka long related pada forest nomor ka lan ha ban pan ka forest te hadian mengenai electric yang tu mengenai iba kadan ka encroachment kadan ka wai ka dukan sya hang tu ka ba lasu sna la kasna klan dayo jingbet naga department te hadian mengenai keren bagi yang in charge atau kapor iba iba Victor nilala ban bengno atau ka dukan sya te wilayah ya dia angkat hard inspection wilayah let but deputy chairman badan beram jengi mantet diang ya kita khagi bangala dat thap ha aus 6,000 khat pra Oktober la thap dok kha diang prapau kilo ang thi sambai dok kha te wilayah pet ban wilayah thau wilayah tong itu dok kha kum khat artali ma deputy chairman bangilat bagi size jang dok kha namar ngamtip ba habang apet ya ka budget kaduna pelan te ngantip itu dok hai imat bagi muak bamba te ka growth jengkir kam dadan te tengah tharai ban sikia kam tu samai ban te berabor ki muak bam tengin yo ya ka growth ngatharai ba hadian ba ngira de bisar bhai kini na ya bu ya proposal in sayo ya ka jubab ke bang hambiang hak Islam bagi bandangwan hadian bagi implement ya ka skim thamai but hopefully EMDC dan Bram jengi in say ina da kilak amdai sho dagi postman tangini alat tang hagatan jengi sausan snen in say production lesua Mr. Chairman sir Deputy Chairman sir kami kan juga sanspa bakal ajar kadina ka badi do khanen ka bakrong nang kenong khwai
kani ka arajar sistem kum bapa ni kalong baki nakabadi amde lagi nang kuai to mi su thu la da badi do kha kamut ka don tang basan phu kilo mo ka do kha to mi su thu ban pni jingyo nagane gapung idon bun kilo company kawai ri pen he pan san ki do kha 1 kilo kabar kandon gapung ba ai nong kuai kabalai laban dong ga nosri pung dengan cukup ban su thu khandar gen nawi ben chat bau athai don di expert di kan lain kiai ki alternative initiative ban kham maximize ya ka revenue nanti katkum ka proposal kami yang ni kalong bagi infrastruktur di dang duna palan namar kumba kalong mentahi ya ka kamri rak ha hangki ni bon ki fix asset ki fix asset ni don kam kum ki jaga ban bu ya feeding ni don kam ki jaga ki ban bu ya kini ki ya ki motor na benta ban pen rengat ya ka ban pen kintiau yang ya ka badan kam nang ta kumba piong ha ka hadu in bu I fingerling bat ka bakongsan nalo kata ka dei ke jingbam udah feed ba ki do ha kinyo ban bam bat kinyo ya ka por ko biang namar loda kinyo ban ai bhau feed balari ni ai palak ka poru kamut ni hapan khen ba ka jingut jong feed bar ka jingmi jong ka do ha kan ya biang por bar ka council kinyo ya ka ba kanyo no Chairman sir khniat nga skwa panjing shai nei ia men charge ni dapat ka budget kadon kene kawai ka provision hang ne fisherman cum feeder saungut hakaba ka council ka pulut kumba khat pralak system te kai ka role jong kine ki fisherman cum feeder akwa jing penshai nei ia men charge kumakalong mentahi kini ki feeder ki badan ki fisherman bagi feeder ki badan nanti ka kamram joki kalong ba kin ai bam ni kitu gidok hang ti kin minti ni kapung nang ta bat kin minti ni katu ka jaka kaba lada kadon kanu kanu kalikis kilong artap kum ki chowkidar ba yo dan ki bring ki berabar ki bawan pat pai tu angti